Batisi TV. Lone Rashapi da ka Frank Motors. Ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors. Halat ko ni Shillong. Ringkat baka net foodish. Ordar mapi Ninwan Ramani. Hakir dobyeng jongpi. Ngut ki Mynsaw ki la du yala ka jong ka Jingim na ka Jingtwa Khyndew ka balaja ha ka khat lai tarik ubnai jemang arajar arpuar ha gi benta ba pher jong ka East Khasi Hills bat ka Ribhoi district kat kum ka Jing Khen jong ka Meghalaya State Disaster Management Authority Shillong Umentri katna disaster management uba akramen shalla ha ka Jing yakran bat kilat pathai kubor ulayathu ba kini ki Ngut ki Mynsaw ki baladu ya ka Jingim kilong Uway hakasnong Jongsha, but uway hakasnong Nongjri, kibahab hapo ka Mauganro Community and Rural Development Block, kaba uway pan, ubalaklat no Haribhoy, uday kunaret ubalasyaban, hau ding ba, ubalaklem kansan, but banya ka auto rickshaw hakasnong Panitola. Shushu, ulayatu bakisaw ngut kibala Mynsaw kilong tang na Ribhoi District, kibasyong lang hakakali auto rickshaw. Lai shipun ki Jingtwa jong state ba khamtam jong ki bril shimegu na kaliang jong ki jingshna jingte ki bapher lai ki don ki ying ki balong jong ki private ba kumchu jong ki government ki basha tua mo la ki landslide and then kidon kini ki priuru ni la du ya ki jim kalong ke personal si panong ba hakini ki kapto kanisi hakini tayo ni ba ni la du kampun ki infrastructure ba hadu ki sen priuru ni la du hakini juga swa pangan itu ya ki jija na kapat ki priuru jong state jong bikin long ki ba pikir ba jingte ba kani jija apa jong state jong ni margi Haman laus lem kasih one week ini ke Jingja nomor bauslap bujur apa jingdi state jungi dan kata daun ini bandong tu Kingston pelat jingdi ke Jingja inti jungi buat kumjuru kedon ke PE kedon ke Cima dan minta kelasai sehingga kepat iki baik jingdi state bikin long kiba Mynsaw lang ini dekat bottom tip ya ke PE ba yo kanjar Dia keputusan ban ong ba hak Khyndew menin Khyndew but kanlai teri ni kamjur ba ni Jingja hapo jing state ni ngila tu ya ki Mynsaw ya ki Ngut ki Mynsaw argut apo East Khasi Hills but even apo Ribhoi district te nalen junga nga I condolence message ya ki family ba blame dong lang kat baki ban nakalian jungi ke ba nila kamtam kat kum ke norms ban ai ki jingrap ngin pasang kat lang ban pui kloi shiki ban nga request ki officer ru bikin long ki ba kum kloi ki kam kamtam kum ki report ngin yo ki police report na request ya bro ki district bikin long ki ba trash tom ban unsuk ya kam jung ba namar Kim de kwa than nangi re ka ki kwa ban ba ka sarkar nangi ki department bapher ti bade page ya ki kam ki long ki trash tom ba ki ban employee ya ki kam nangi scheme boro ti long involve hakini ka state jungi na banta jungi ki calamities bapher ki long ki priyo ki ba trash tom ba employee ya kam khnam ki priyo jungi kinum long ki ba Kamlo kerja persituan ni ban up ya kita ki scheme ni ya kita ki jingyo untuk jengki naga ni jingja. Dan ini ki reports ki bapher ni ba kidon ki jingdo ki mararu ba kunju ki jingja jeng ki landslide kala penlu shibun ya ki jaka ba kunju ki jing jeng ki brief kala shakta nombal ni ka flood ru kala khta shibun te ki surro ki infrastructure jo government bun ki la shakta the hani ki details ki khambun bhangan mai be details be tangta hi ngabu ji kapat ki ba be long ki ba pikir angi skem ada ni tre medbar Mynsaw hoi nginomla ban pensenge ya natural calamity like ek bunla ban lo ki bri ki belong
buklai ban ai kata ga helping hand ban ai jing rap ibe nomor learning rap hagni ko por ki ki shem jinjan kanam toy kata jing kwa jung ban rap ki por ki ladon ni ki la biang mangi scam ba yo da se da len to government but department ni nom pala ban de ha ko por instantly ya ke kam de da jing tri lang jung ni met bat mesem borok ki region state nangi scam ni la ban ai jing rap ki kun ki da shem galano hagni calamity kata ke de jing kusian ni jung na re ki report ngan sa Khambun ki bashakta ko is ka hills but Riboy district kini ki ar ni ki ayu bashkibe ki district ru kidang don hi ki bashakta ki don hi ki reports prepare ni pat yo lum ki reports numa this time ni mesti ru na ilom bagi social media don kini ga jingking ba syara ko ko ketika di Sunapur area mo support benda support na hande ni no kum kita ke bagi patyo full details nginang public reports na ki district prepare dengan request ki district group kin long ki deploy ban ko ye ki reports sini na bagi la ban ajutip shi ki ba ye ke ban kam ngin persam ban deploy ka la na ban pun po ye ke chingrap administration boro ki la shin khia ye kan kam ki la ye le ye ke ba kan kam nangi scheme ni ngin dan continue ye ni kam nang ban long ke pembahan ta jing ki baipa actually ki khambun bah ni ki numbers hame tang ha ka khanlai tarik tang ha ka khandril tarik apo jang ka iskasi hills kumba khat art ni ki long yin ki ba shakta tang ha ki shi ki don ki marat ba yap ru ham tu por and then kini benthor ki ba shlei ba hal tu hi kesini country trek ni la tu even sen you mo tai let chimti la risu song de khun jong ishmiti orbin song ni la klat bokli te kalong ke ba si mo ba i ba kumkini ki Jingtwa ka chia post jungin re calamity natural calamity ke bangla ban ayu re ke wei ke bangla ban pugna de ka jingpikil jungin long we should be alert lam kunta kan long ke ba ayu nomor bunsen nga i ba kade ka unexpected ka chia yakini ke ba ro ni scam ni ya persham in the government but department we are trying no ni persham dan ai ka helping hand ka bala de nada ni ai ru kan montoy ka jing ai na ke e busu si kam tam jing tu ikin sem riu minam la ban recovery ta nani ban pan imbia re shwab kanja ni kerpat ni long ki ba long alert ta de request na jing kat kum konom si perlu ya kita ki boleh boro ar hadin katan ke inquiry kan sedang ban buden ke profesor bala de pa ke de shisha ne ikini perlu la ne kat kum konom